Nyngkong I nguh ïa U Blai uba man leh u nongpynim u ïong nga u ïong phi. Ai khublei ïa phi leh kiba peit ïa kane ka video ha kane ka por, ka step u suk, ka step u kmen ïa phi baroh. Te ha kane ka por ïa peit ïa kawi ka bynta ka jinghikai ka ïong Jisu Khrist na ka gospel ka ïong Mathaios 7 lynnong ka dkhot kaba 7. Ki ktien kiba ong kumne ne. To pan te yn sa ai ïa phi. To wad te phin sa shem. To tied te yn sa plie ïa phi. Kine ki ktien klam u Jisu katba hi por ba dang hikai u Jisu, hikai ïa ki synran ki ïong u, em ki paidbah chirup u, klam u Jisu kine ki ktien ong u pan. Mut kine klam u Jisu to tyrwa u Jisu. Ha ka dkhot kaba 8. Pynskhem u Jisu ong u uno uno uba pan dang u ei ïa u. Uno uno uba thuh leh dang u shem u. Uno uno uba choh lane uba tied dang u wai ïa u, dang u plie ïa u. Kine to Jisu ha ka dkhot 7 tyrwa u. Ha ka dkhot kaba 8 pynskhem u ong u lada pan phi tang pan dang u ïoh phi. Kane ka jinghikai ha kane ka por man kyrpang ko ïa kitu kiba dang sdang u shakri ïa U Blai. Man kyrpang ko ïa kitu ki bym tip kumno u pyrshang u shakri ïa U Blai. Te ha kane ka por u, ïa ar tylli ki point, ar tylli ki nuksa, kumba ai mynsiem ïa phi hashwa u shakri phi ïa U Blai. Te kaba nyngkong hi to em kam u thuh hi. Nyngkong hi hashwa u shakri ïa U Blai em kam u thuh hi. Kumba ong ka ktien te mut pan, da pan phi ïoh u thuh. Em kam nyngkong duh to em kam u wad hi, em kam u thuh hi. Te ka bynta kaba nyngkong kwah ïa phi ha kane ka por to. I kam ki Khristan wa da ngeit ïa U Blai, wa da ïathuh khana da kane ka Baibl. Da ngeit i to U Blai wa i shakri i, ka U Blai wa da ïathuh khana da kane ka Baibl. Te pure shaphang ïong U Blai wa da klam da kane ka Baibl. Dep te pynskhem ïa te wa ngeit phi. Pynskhem ïa te wa ngeit phi. Une U Blai wa da klam da ka Baibl, u wa ïa phi mo shaniah, um ïa phi mo shaniah. Neibhah hap tip phi da phi hi ïa phi neibhah. Shibun ki jingeh ki jingpynshoi hashwa u shakri phi ïa U Blai, shibun ki jingeh, shibun ki jingïaleh u shem phi ha jingim ïong phi. Te manda shem phi, manda mad phi, da phi hi, hi te to um em dei wa ïa ka u pynthut lane pynwit ïa tu ka nongrim kaba phi da shem phi shaphang ïong U Blai. Te kam da klam da u Paul ha ka shithi u Hebru 11 lynnong, ka shithi Hebru 11 lynnong ka dkhot kaba 6. Ong u khlem ka jingngeit um lah ban pynsngewbha ïa U Blei. Ka dei ïa uta ba wan hajan U Blei ba un ngeit ba u long, ba un ngeit ba u long uba shisha bad uba ainong ïa uta uba wad ïa u. Ka mut hadien da dep tip phi shaphang ïong U Blai em kam u ngeit phi. Ka mut lada ym ngeit phi ar em kam shakri phi ïa U Blai. Neibhah ktien ïong U Blai da ong ko khlem ka jingngeit ar ïa phi pynsngewbha ïa U Blai. Hashwa shakri phi em kam u ngeit phi. Te shaphang ïong U Blai u ei ïa phi ka dkhot ka lynnong, shaphang ïong U Blai u pule ïa phi nyngkong duh to peit phi na ka gospel ka ïong u Ïoannis 1 lynnong ka dkhot kaba nyngkong. Heini to u Ïoannis da phla shaphang ïong u Jisu, da phla shaphang ïong U Blai. Ha gospel ïong u Ïoannis ter ter sar ne mut haduh kut ïong gospel da klam beit shaphang ïong u Jisu Khrist beit. U Ïoannis da phla shaphang ïong u Jisu Khrist. Kaba ar man to u tip hi buh ïa kane ka jingkylli to nga long uei, nga dei uei, nga ïa mano. Ki mut thuh ïa jingim thuh phi ki em jingïatoh phi wa u Jisu Khrist, ki em jingïatoh phi wa U Blai. Wan kong ni hap tip phi ïa jingim ïong phi kumno sdang ïa jingim ïong phi. Neibhah man tip shaphang ïong U Blai te tip phi ïa jingim ïong phi, dep te skhem phi u lai luti shaphrang. Em kam nyngkong ïa kane to. Em kam u tip phi pure ïa kane to u shem phi kumno u sdang U Blai ka shna ïa ka pyrthai. Hadien da dep shna U Blai ïa ka pyrthai te u shem phi na ka kitab Genesis 1 lynnong ka dkhot nyngkong da pure phi da klam kumto kumno tha. To ha ka kitab Genesis 1 lynnong ka dkhot kaba 26 heini to shna U Blai ïa u bru. Heini to ha ka sngi kaba 6, ha ka dkhot 26 to ka sngi kaba 6, heini to ha ka sngi kaba 6 to shna U Blai ïa ki bru. Kaei em jingïatoh u phi wa u Blai? Mo, mut u Blai ma shna pyrthei u sa ka wi leh ïa ba u, mut arem kam u i, da leh pap i. Mut ma shna bru shuh u leh ïa ba u, tang wa hap tip phi ha ni daw to u Blai kwah biang pynim haduh da aiti u ïa u khun jong u Jisu Khrist, khun wa da kha samen jong u to, na bynta jong nga jong phi. Ngan sngewthuh phi ïa ini. Te ma wan ki jingeh, ki jingïaleh leh rap suk phi mut. Rap suk phi neibhah leh wa da em ka nongrim shaphang jong u Blai. Hap tip phi ka ïa kwah u Blai leh, ïa kwah u Blai na phi. Ïa phi bun sien leh ym ïa shakri ïa u Blai, nang leh ym tip i pynlut por ïa u Blai, nang ym tip i ïa kwah u Blai leh i. Ka ïa kwah u Blai la nga leh, la phi. Ka ïa kwah u Blai leh, la nga la phi. Ar tip i. Dep te i da pan i, bun pan i da. Dep i u pan da lai. Hawa duwai leh dep i pan dep te lai. Ar tip i ka ïa kwah u Blai la nga la phi. Te nga jan sngewthuh phi, te pynteng ïa ni ïa ka jinghikai wa shaphrang. Khublei shibun ïa ka por wa da pynlut por phi u peit ïa ni video. U Blai u ai jingkyrkhu ïa phi. Tang ïa ni, khublei shibun. Amen.